Sachisian ngi kwa ban yang subha biang ngi pi barok ki paralok ki ba snutenat ban pej ban ngap ya ka kubor ke jong blay lingba ka channel jong ka kasi jantia conference jong ka balang 7-day Adventist ngi laya puli ya ka tien ke jong blay na ka wei ka tayo sa ka wei pat lingba ka katlanong Sabbath school ka jongi ya ka bala sot na ka kitab ka jong Joshua but hagani ka tayo mentang ila poy sa kalanong ka banyaw ya ka bala ai kerteng ka jingyai ne hadu bakot ani ka jing shisha ka ba khatdu ka jing mani haga jaka yale thma kata ka dei ka mat ka bangin ya kran hagani ka por ka bamenta ka jing mani haga jaka yale thma ti haswa bangin ya jam shakmat ngakwa ban kerpat yai pastor Amri Lingdo ban ya lamingi haga jing ya duai shwa bangin ya puli ya ka tian ke jong blai. Okay, tu ini dua pastor. Sachisen ni wana khamat jami au blai bat ngi pen pau ka jing sango ka jing buram yami us e mujongi ngubala ai ngi ni kalat ban ya lum langkum ne ban pule ya ka tian ke jong me. But ngaduai kat bangin jam syakmat hak ban pule ke tian jong me. Ngaduai ba men pha yang men sem jong me ban hika yang ngi hai kapor khnang ba ni ka jing pule jong ngi kan long ka ba shai lengba ka jing rap jong men sem u jong me. Ban ngaduai ro ya ki bi asngau ki ba pe ya ka video ba kin yo ya ka jing sango tho hakaban sengoto ya ka jinghikai jong ka lanong Sabbath school pengaduai bakat bangia sam ya gini ki jinghikai shiki wei pat kan long ka jikar khu yangi berkumjo ki wei berkantam ka buram ya me ublai ngapan nga kerpat ikini ka Jesu amen Amen. Ti paralok kumalong pi hagani kata yo ngini pet yaki katu kat ni ki por ki ba kongsan haga por jong ki Israel kat ba ki don hagani ka ri jong ka jingkular nani ka ri kanan mo haga baki briu anda haba kila poi haga ri kanan kila IT biang yala di hau trai teng wat hapedeng jong ka jingma ka baki ki hap ban ya kendu doi kila syam ya kapor haga ban mani ya ublai bat haga ni ka jingya kren ka jongi menta ngini pet ya ki katu ka ni telikimat kum kawai ni ki kita kalong ka ka ba kongsan ani ka ka ba day ban wan hashwa haga jing em ka jong pi ba jonga kumagi kon Israel kila bu nengkong ia kata ke jutang ke jong blai mo ha shwa bakikin jam syaprang hagani ke ri kanan nang tang ini keren ru kendiat chapang ganyam jong ke jinglai ke jing pentamai ke bagi kon Israel kila pentamai ia ke jutang hakmat jong blai nang ta ini keren hage bedai bat ki jing tho hakimau nang tang ini petru ia ke jing trang bat ke jing angnut ke jongki ia ke jing don ke jong blai kini kita kimat ke bangin keren bangin sambat pi lengba gani ke jing ya selok ke jongi lengba ke tian ke jong blai ti haswa bangin pai ngin jam syakmat ni don ya ka the court spell lendet ka ba labu ha gani ke kolonong ke jongi tinga kerpat ya pastor elingdo ban pule hangi ya ka the court kenmau ha gani ke por ya ka kenmau ya gani ka ya kan kalau nong la sot nak kitab nak gospel kat kamu Matias kalau nong ke Hendreu ke dekat ke balai pulan kabang Hendrei pen ya watchwa ya kahima ublai but ya ka hok jangu de ya kine ki aka baro on sa ai langtam happy Matias Hendreu ke dekat ke balai pulan then ha ka jingkam ke bapla ya ka wa Jordan baro kis em kanan kila syapting namar hadin baki kon Israel kilakap Shiliang ya ka wa Jordan kini kinong kanan kila sngau pela kumno kat kawa Jordan karngat te kumta kimen sem jong ki kila sngau red ha rapor ini pule Joshua kala nang ka ba san ga dekat ka ba ar but ha kata kapor utrai ula ong ha u Joshua tu thau yame ya katari ban ot share pat yakikon Israel hakaba ar sin mas ngau pelam hakajing jam jong kisha Shiliang jong kawa Jordan bar kila poi menta hakari kanan kila yo ben yo kejat menta yakari kanan larang adon hakajaka jong ki kon Israel ngan jende pengkre yala de ban turno syakmat ban yale persya yakini kisim ke baper Hendrei ke basngau pela kawan ke hukum na ublai bahaswa makin yale shwa
ki hab ban ot share shwa yaladin tega jingkali pastor balai ba utrai ulah hukum ya u Joshua ban ot share ya ka ba ar pateng ban reu jong ki Israel hakum kan ka por ka ba ki day ban pengkrek nak benta ka jingale tas ngabha la dipilak ban ya rap yang ngi ban sngoto ya kan ka benta balai ba ublai hukum ya ki ban ot share ta keblesibuan naga benta kata ka jing keli ka ba don kam hoi hang ni ngi ba kila poi ha kan ka rikanan dai ka pi ong mentat hadin ba kila kam sesiliang jong ka Jordan nang ta dah ba kila kam sesiliang jong ka Jordan ka ba kila hang tu ka kala dai ka por ba kin ya penbenta ya keri dai Henry Joshua ulah pen sange ya kata dai ya kata ka jing penbenta ya keri hoi tekum ta ka jing keli jong pi ka long balai ba ublai hukum ya ki ban pendap shwa ya kan ka jing ot share te ki don ki daw ka bakat tu kat ni teliki point ki bangin ya sabat pi ka we na ki hoi ka ba kong san ki Israel ki sngu thu ba ki don kam ban pen scam la ne ban mo ya ban pen lek jingmot ha kata ka jing day ka jong ki baru blai ka special relationship ki bang ka jing day ka ba kerpang ka jong ki baru blai kamot ki haban ai ka por ka jong ki bakin wan hajan jong blai Nangi pulih hau Jacob kalau nang kabasau kat ka bapra kecin ke jong blai kong tuan hajan yau blai ti unwan hajan yapi kata ka gawe Joshua ha ka por usngu thu ba dai ya kata bau don kam ban wan shwa hajan jong u kam dai shu kumbang ya pulih ha kita yau ke baladap dai hindai menta la sngu thu nang ta ki kon Israel ki sngu thu ru ba ka jingyale kam dai ka jong ki dai ka jingyale ka dai ka jong no ka jong blai kecing elek ka jong try nang ta sakawai bakalong ka badon kam kumawingin puli mentat ya ka khat kamau dai ban wat shwa ya blai badi ka hok ka jong ti ke baro an sa ai lang tam hapi ti ngam tip lesi don bun sin ngi bun kam dai ngi bun kam ban le ya kam na ka mentat jong blai lani ban job lani ban kamai kila ngila ban bun kam dai tungin kan mau ya ka wei kumangi i ha ka nuksa kata kalong ba Joshua ula ai ya kapor mo shwa so blai ban pendap ya kata ka ka badai banwan hashua dai kani gajia pastor hashua bakin ya ban ya le persya ya ka Jericho ya kinong ai but hashua kini kitma ka baper ki shim ya kapor ban penyadai shwa ban u blai ha ka jaka ban pengkrek nak benta katma tapi ong mene namar ki sngoto ba ka jingale ka dai ka jong blai klam da khme laki khma show blai ngimla ban yo ya ka jingjam top dai ti tong namar hot ka we ni kimat ni sngoto namar ba kimpat shamla ot share dai ki don na pedeng jong ki ba kilami nari Egypt nang ta kibala san kibala pendap yang jing outshare hendai don ru kibala kha ya ki halenti hendai hari klau bagi dang yat nanti ti kitu ki bompat syam la kha buat bompat syam la outshare don kamban outshare ki tu ngini pulih Joshua kal nong ka basan ke dekat ka ba san Joshua kal nong ka basan khat ka basan ba ka riu ka ongkum ni namari ki briu baro bala mino la outshare hendai ki briu baro bala kha ka riklau halenti onda kila mi na Egypt ya kita 4 syamla ot share dekat keban riu ko ong namar ki kuan Israel kila ya hari klau sau pel snam dai habanda upat ba baro ki bala long ki nong ya pom ki ba la mi na Egypt kila do no khat namar ba kim syamla ko ngu ya ka tinu try ha ki ba ulasmai ba on sha ya ki banyo i kategori ki ba utrai ulasmai ha ki pa jong ki bon ai hangi hagari ka ba tuit ka dot bat ka ngap tika we na kidaw ka bang ong mene ka day na marba kitu ki bala khalanti kempat syamla pendap ya ka jing ot share tika ka ba pelang tu ngi ka ba pila pule mene ba u Joshua ula thau da ka ban ot share ki dekat tari ka ndai ka tari de umau dai ula sna nang ngi peli ya ka jing long kerke dai ka jinglong kerke baki don kamban pendap shwa ya kan ka jing outshare ka jongki tak bas ngat pastor kadau baki haban outshare namar pi minta lightly mat ma nengkong namar ki haban penyajana ya kata ka jing ya dai jongki baru jisum kabar namar klem da kmet sha ublai kis ngoto baki mla ban jam sha khamat ha ka jingale bat kamat kabalai namar kimpat pendap ya
kajing ate jutang bar ublay kini ki laban ong ka jai bendriu ka baah Kabaar, right. kimpat pendep ya ka jingate jutang bar ublay balay namar ublay umla syu ban syania ha tu ka jing yate jutang ka banengkong ka baki yate jutang ha kapor baki mi nari Egypt mo kitu ki kon Israel ki ba mi nari Egypt ki yate jutang bar ublay halor utu ulum but hadin baki yate jutang bar ublay kila pengken ya ki jutang da ka bakim tre ban lej sya ri kanan te kumta ublay uhaban pentemai biang ya ka jutang bat ka jutang har kapor ka da ka jing ot share Da ka jing ot share. te pastor ngadan ka jing kelin ka de hakini ki juk jongin lading don kamban yate jutang biang bar ublay hatu ngihaban ot share nang in la kumno pastor mardon ki bri ka ong phi ki 7 day Adventist ki ba hikai ba phi haban phi hikai ba phi sumar hukum balai phim ot share Hai, hai. te ngiram don kam ne pastor ban ot share hakini ki singi jongi Ta. Kebelah sibuan ni kata ka jingkeling aku abang ini pulih nak ka sitiu pol sikinong rum kalau nong kabaar. Ka sitiu pol sikinong rum kalau nong kabaar ka dekat kabaar po kendai. Ani kong Henry uta ulong ujiu uba long kumta ha kabari. Bat ka jing ot share ka long kata ka jong ka do nun. Ha ka mensim. Ha ka dakeng. Uba ka jingero jung ukam long na kibriu. Henry na u belai. Tingi sutu ba haga jutang ka batmai dai hang ni ka jing ot share kam dai shu haka do haka por jo ka jutang ka barim ya ukun shenrang right haba ki pen kentang shu blai right ki pen kentang komno da ka ba ban set apart ban penlong u ba kerpang ki shim ya le ya ka jing ot share right dai ka we ni ki ka ba ki le dai haga ni ki singi ki jong ipat uji ka tin ka jong blai ka ong baga jing ot share kam dai shu haka do kam dai shu haka ba pau sha ba ndai hang no haka do nut ka jongi naman na ka do nut kawan ka ai ka jing kala ka ba mut ka jing susi ya ki pop right nang ta ngi pla ya ki pop shu Jesus Christ dai te hadin nang ta bang na pla shu pop ya ki pop ngi ka ai ngi shim ya ka ai ya ka jing pen baptist kam ta dai te ka ai ka ba pol ki nang sibun ki khat ki bang ila ban pulih ndai ka ni ki khat ka ya thu ngi ba ka ba kongsan kadai ka jing ot share haka do not ka jong kamut ni pen kerpang ya ladi right chau belai right ko boleh sibun pastor hoi kabamut haduk mentar ngidan kam hi ya ka jing ot share tam ka jing ot share ya ka download ya ka do ka jing pen kentang ya lade na ka benta ka kam ka jong blai bat ban le ya ka mon ka jong u blai ka hari ka jing pule jong ngile i kumno ki kon Israel ki pendep shwa ya ka jing penya day jong ki bat ublay haka jaka bakinya jam syakmat haka jing yale ki klam da kerke Joshua uklam da kerke ban job thma la ne ban job ikisim handre kamat ka pakongsan ka dai ba un pendem shwa nungkong ha ublay wat shwa ya ublay te baro on sa ailang happy kata ka jing pule jongi haka ne por but ka bible ke thu igi haka ne ka lanong ka basan him bahadin ba u Joshua u la dep or share u khot yaki kon Israel bane shimbenta ublay ukot yakin bane shimbenta ha ka niam ka jinglait balai ka jing shimbenta ha ka niam ka jinglait kalong ka ba kongsan yaki ha ka por pastor balai to ko blai sibuan ha shwa bangan juba be ka jing kali jong pi sakawai ka mat ban at ya ka bangile kran ba uno ubampat pendap ya ka jing ot share umla bane shimbenta hagani kan yam jong ka jinglai oi kade kata ka wei ka mat ka bangi don kam dai ban kan mau man hagani ka ba u Joshua ot share ki ka dai kum ka jing pen kre ru ki ban shimata hagan yam ka jinglai ta ka jing ra khe ka yam ka jinglai ka baning kong ka dai ka dak jong ka jing pelai lut no ya ki kon Israel na ka jing long rau hari Egypt nang ta bat ka jing ra khe ka ni kan yam ka jinglai ka ba ar ka bing ong ni ka bing kran ta kabakila rakhe da kanika pateng benriu mau da kabatmai kadai katak jong ka jingyo benta ka jongki ya kari bala kular ki kari ka baublai ula kular ban ai ki kita kari kanan dai te ka Passover lani ka niam jong ka jinglat ka bening kong ka kedau ka pen kan mau ya ka jing penlat lut ka jong blai ya ki na ka jing long brau na ka Egypt ka balong ru đây như hàng tu cái penyap yuk kun lang brot kan mau nem hàng tu kita ta ikasnam ha ki shaukat jong ka yeng jong ki nang ta habangi pai saka
testament ke bathamai ami puli ha Yohanes dai Lanong mana? kelenong ke ba ningkong Ai. dai kelenong ke ba ningkong ke kren sengi sepang ba uji Yesus iwe at khandai Ai. uji Yesus udai we Ukon lang berat. ukuan lang brot jong play Uban shim ba ikipop jongka perthai dai te kata ka dai kadon hi ka jing yasrim dai ha ka testament ka jutang ka rem ki shem yo khon lang brot pa tu khon lang brot bolong ka parsi sa uji Yesus dai bolong khon lang brot ba no ya ka ya ki pop jong ka perthai baro nang ta hagan ni ka Passover la ni ka nyam jong ka jinglat ka ba la rakhe da ka peteng benrio ka ba ar jong Israel ka dai haswa bakin yo ban rung sya kata ka ri kanan ngi don ya ke ri kanan ke jong ngi ka ba blai la kular kam dai ka Palestine Ai. hari Palestine Ai. kam dai isu cari Israel ka dai ke ri kanan ke New Jerusalem dai Ai. ke Jerusalem ke bathamai la ni ngila ban ong ke bangin pen krek ru na kamta ka beneng bat kata ka perthai bat khendo ke bathamai Tas ngot nat pastor hagan ni ka benta ka jing shi benta jongki hagan ni ka jing lai ka dei ka jing penpau bangi ngim la ban yai shakmat klem ublai ngi mi na Egypt da ka bor jong ublai benta ngin lai kiu bangin lai shim yagan ni ka kanan da ka bor ka jongu belai ta pastor hakini ki singi jongi da ka ai ujisu ubujli no ya kata ka niam ka jing lai hakini ki singi jongi kublai shi buan let's say kata ka dai ka jingkeli ka ba ki buan na pedeng jongi ro ngi kelin dai ai hatung irang don kamnem marakhe ya kan niam jong ka jinglai kama piang da da ka pat ka jing le niam mujisu la pen bujli ha jaka jong ka ni ban jubab straight to the point ujisu la bujli no ya kan ka jing le niam jong ka niam ka jinglai da ka wei pat ka jing le niam ka bala tip ya ka kum kata ka Lord Supper ai ani ka jing khawai trai dai ka jing khawai trai ha ka jing khawai trai ha shwa ba ujisu an IT ya la de kum ka jing kenya ka ba khaddo ujisu la pen kala ya ka ni ka niam ka jing lai sha ka jing khawai trai ka ba pen kan mau ya ka jing yap ka jong u kum tau khon lang brot ba ya ka pop jong ka perthai ka kwa bangin ya puli naga gospel ka jong Matius kalonong ka ba arpo nrio Matius kalonong ka ba arpo nrio ngini ya puli ya gani ka khat ka ba ujisu ubam ya ka niam ka jing lai haringkat pat ki senran ke jong u Matius kalonong ka ba arpo nrio ka khat ka ba arpo nrio hadu ka ba arpo kendai nang ta pila arban puli ning kong korin khat wei kalonong ka khat ka ba arpo lai hadu ka ba arpo nrio ka ba ngim don por ban ya puli ha gani ka por dengan chupuli ka ni ka Matius arpo nrio do arpo kendai ka ongkum ni ti ha ba ki dang ya bam ujisu la shem yo kupu ya bam ya ka ya bam ya ka ha gani ka por ya ka ni ka jing la niam ho ka jing khawai tra ka ba ong ta bat ka deiru ka sngi ka ya hap bat ka jing la niam ya ka ni ka niam jo ka jing lai ai ha ba kidang ya bam yo kupu jisu la shem bat andau la ngu ula kedia bat la ay ki sunran ula ong to shem to bam uni ulong ka met jonga andau la shem ya ka kuriru bat ba ula ngu ula ay ya ka haki urong to di na gani pi baro na ba gani kalong ka snam jonga na ba ka jong ka jutang batmai ya ka ba ansapan mi no na ka banta ki ba bun ya ka ban map ya ki pop dai palu angru ka khat ka ba pandai nga angru hapi bangan om di shu nadu menta na gani ka so uding wan tat onda kata ka sngi bangan di thamai ya ka lambat pi ha ka hima ukpa jonga sangat ai ti ujisu ula bujli ya ka ni ka jing le niam jong ka niam ka jing lai da ka ba seng thamai ya ka ni ka jing le niam jong ka jing khawai trai Kamamut gani ka jingkawai turai ka don asli kimat. Kamat ka badang kong kapen kenmau yang ni ya ka jing pelait jong ujisu yang ni nakapop. Kamat ka baar ka penpai ki kamat jong ni syabeneng maru jisu ong ngan saya shim benta biang bat pi ha beneng. ha beneng ha Kamat ka don asli kimat. Kamat ka badang kong ujisu un pelait yang ni nakipop ki jong ni kapen kenmau yang ni sepang ka jing yap jong ujisu. Kamat ka baar kapen kenmau yang ni sepang ka ying beneng jong ni. Bau jisu unia lam yang ni syabeneng kum haki por jeng ki kon Israeli ka jingai shim benta hakan yam jeng light ka pen ken mawe ki ya ka por baki mi nari Egypt berkum juro hashwa baki jam syakmat ban rungno syaka ri jeng ka jengkular u belai u pa ki ban shim benta biang ha ka
niam jong ka jing lai pidon pastor ban ong ha shop dia chakmat ka supun kan mau yang ai kan ke khat jing pen pau khat khandai ka ba kren sapang kata ka beneng mo ka jing khawai ka jing khawai som korem ka jong khon lang brot dang la poi ha beneng ka ba jisu ong ngan ya di bat ka bat pi hang no ha beneng dai ti tongan puli ka ni ong ka khat ka ba khandai jing pen pau khat khandai ong ba ong tu tho suk kita ka la khat sa ka jing khawai mir ka jing som korem utau khon lang brot ong ru hanga kini kilong ki tien ba shisha ki jong u blai ti ka ma pi ong ta andang la poi hang ta kata ka yeng ma kata ka beneng ka bau blai la pen kre yang ni hang ta ngin yo ban sim ben ta biang ha ga ni ka jing la niam ka ba kentang jong ka jing khawai trai ka bau jisu ula seng ha ka jaka jong ka niam ka jing lai bas ngau tanat la phi ya shimenta ha ka jing khawai utrai phi ban kan mau ni ki art li kimat ban kan mau ka ban kong ba leng ba ka jing shimenta jong phi ha ga ni ka jing khawai utrai phi ban kan mau bo jisu ul palai phi ni ki pop jong phi amen but phi de ban kan mau ba ha ba phi shimenta ublai ukular ba un walam ya phi yalam ya phi syaka ying beneng ka ba ula kular na benta jong phi ba datikna ublai unjab but kumba ula ban yalam ki kon Israel walam ki syakar kanan ublai datikna ula hi ban yalam ngi syaka ying beneng jongi la dengi syania haum but hadir ngane ka jingra ke ya ka niam ka jinglai ki kon Israel kila jam syakmat ya ka jingale jongki ngi pule gitu ki lanong ki babot ngi la de pule hagini ki tayo ki bala la dem ki bala late na ngi i ba kumno ki job ya ka Jericho ngi i kumno men syam tayo ngi pule kumno ki job ya ka nong ba ya ka nong ba ai habdien ba uble u ai but yakim but hapdang ka ni ka jingale jongki hapdang ka jingale jongki menta hadien ba ki job ya gini ki nong ba kanan kila u Joshua ula shim ya gini ka benta ban ya samno ya ki jaka Handai hapdang ni ka jingale jongki u Joshua ula tei yaka duan. Ka jingkali balai ba u Joshua u tei yaka duan. Hapdang jong ka jingale. But ka ai ka jingmut jong ka jing tei yaka duan. Hai ka jingkali kalong balai ba u Joshua ula tei yaka duan dai. Ngatrai ni kan mau ha ka badai bat ka ni ka jing tei yaka ni ka duan. Mo ublay la ong lani ula kren yau Abraham hau Ishak bat kum juru hau Jacob bakin tei ya kiduan kum kadak dai kum kadak ba kilari mo ya bakila mo bakat ni kari ka baki yo kadai ka ba ublay u ai yaki Kedai dah tak tahu kita ya keduan juga cing aing. Nang aku ban pulih ni dekat ba u Joshua u tay ya keduan ma. Joshua kalau nang ba pra dekat ba live heu. Anda kumta u Joshua ula tay ya keduan ha utrai u Blake Israel ha ulom ibal. Ha ulom ibal ni pulih company asyibit ya kata kamta. Tama kada jing kali jangan balai ba Joshua u tay ya keduan hapdeng ka jingale persyak jang u yakinong kanan. To hadian bagi mau ban natrai ban sutu kemangi keren kan ka jing keren ka jongi kadai ka jing mani. Dai ban walam yaki bagi sutu bagi don kam ban don ya kata ka jing ya kapor juga jing mani yo blai. Nang tangi i ni hadian bagi Israel kelate ya keduan dai ban pen i ba ublay ula pendap ya kecing kular namar fi ong mene ublay hukum ya u Abraham bari Ishak baki dai bantai ya keduan hakari kajing kular ma hakari kecing kular tementa kila job kila yo ya kari te kitai kum kadak ba ublay ula pendap ya ka jingkular kejong u haki nanta sakawairu kum kadak jong ka jingkongu kejong ki ya ka hukum kejong blay ka bala ai leng ba Moses ni pulih ha Deuteronomy kalau nong ka ba khatway ka dekat ka ba arpon rio du ka ba lai po nang ta Deuteronomy arpon yo nong dekat ka ba ar hadu ka ba shipo kila ban pulih kini ki dekat ba hang tu ublay ula hukum bakin te ya kini keduan ka pi ong mene ka way ka de ha ulum gerism bat u ibal dai kini ki ar tali ki ba kren ha kini ki lenong te ngiyo iba ha u Joshua kalau nong ka ba pra kedekat ka balai po du ka balai pusan
Joshua kalau nang pra dekat ke balai po duk ke balai posan ngi bau Joshua tei ya kanika duan kum gajing penya sok dei ka don gajing ya snot ha padeng kanika jing le thma jongki bat gajing mane ke jongki yo blai gajing ya seng dei tenga le singa ngan puli Joshua kalau nang pra ke dekat ke balai po tertian tu kong anda kumta Joshua letei ya keduan hau trai blai ki Israel haulum ibal kumbau Moses usyakri trai la hukum ya ki kon Israel kumbala tho ha ke kitab ke hukum Moses keduan mau teli halo jongki amsyam pendai nar manu menuru bat kila aingu halo jongka daga jing aingu thang hau trai kadai ke bakongsan kadai ke keduan kemut kadai bakin dan ya ka por jong ka jing aingu akmat jong blai dai bat kum joro ka jingkok ngu pi ong mene ma ka jingkok ngu ka mot lada bun kam kat no ro kidai ban kok ngu ya ka ba blai ong namaru blai ula hukum ya u Abraham ya u Ishak baterter ula hukum ba kidai ban tai ya keduan anda kila poi hakari jong ka jingkular telar ki bun kam kat no ro ka jingkok ngu ka long ka ba kongsan ma tes ngapa pensyai pastor kendia chpang ta ka jingkok ngo ta haga bedai bat kan ka jingkok ngo ngisno thu ba ka jingkok ngo ya ko hukum blai ka dei ka benta ka ba kongsan jong ka jing ya dei ngangi bisno thu ita habang ka benta ka ba kongsan jong ka jing ya dei ha pedeng jong ki Israel baru blai bat ha pedeng mat mangiru mentan dei baru blai ka jingkok ngo ka dei ka benta ka ba kongsan jong ka jing ya dei mentala dang ong ngi iet yo blai ndai ngam ko ngo kamut kamdan ke jinga dei ke bacan hapdeng jong ngi bat un dei te kumta u Abraham us ngau tho pha ba u don kam ban pendap shua ya ka ke ba ki dei ban le shua ka dei ban wan ha shua te na ta dang ong mene ba tungin nam kelat ka jing em ga jongi ban bu kanu ka ba dei ban wan ha shua kumba uji su ong dei wat shua ki ma jong play te ma ki ro hang ni dei kila le ya kata te mio i ba yo Joshua la hukum dei ho Joshua i we nyau la dang puli hang tu ba yo Joshua la hukum ban ya lam ya ki brio ban em ha ka jing ko ngu kata ga dei nadu basdang lap tha yo Joshua ban ya lam ya ki ba ki dei ban em da ka jing ko ngu tingi i ba kata ka jing ko ngu kaya ya rengkat Kami orang ipi mana ke thama ke jongki kamdei ke jongki hi le ke jong blai te ja yu la da kim ko ngu tharai ke la ban syarab kim la ban yo ye ke jing job te wat mangiru ha ke ni ke sngi ke jongi mentang ani thu ipi ke jing ko ngu kalong ke badon kam dai ke tin ke jong blai ko ong ke jing ko ngu ke khamba ban ye ke jing kenya ta kemblai shibon pastor tangi i hadin ba ulatei ya kan keduan ha ulum ibal u Joshua ula penyeng art ni ki ma but hangta ula tho yaki hukum la ban long ki de ki shpel hukum ba utho ani ki hukum ki ba kham kongsan te kumta hadin ba utho yaki ni ki hukum but ula penyeng yaki yaki breu shibenta ha ulum gerizim ba shibenta ha ulum ibal but hakabakut la pule ya kini ki hukum ha kini ki breu da ka ba penbenta ya ki arbenta kumta way yang ha ulum gerizim uba yang pli ya ulum jongka jingkurku but shibenta ka kunhun ki yang ha ulum ibal u yang pli ya ulum jongka jingtim te kumta ula pule ya kene ka hukum berapa upule hangta kila pentema biang yang tak jutang jongki bad u blai kajing tim bat kajing kerku ke snot biang bat hadin ngi i kumnu uji suro ubalong ujing kerku handrai ulah shim ya kata kajing tim jongi kumki breu ya kane angila ban yo i hak kitab jong Joshua kala nang gabasan gad khat balai pulaim ki Israel baro bat kita men basan jongki ki rangba shindrang jongki bat ki nang bishar jongki ro kila yeng baro arliang ya aka senduk hakmat akilindok kilebi bat kibaba ya kata ka senduk ka jutang utrai unong wei ro kumjo kum utrashnam shitang naki kila yeng hakaliang ulum gerizim ba shitang naki ki hakaliang ulum ibal kumba u Moses o syakri utrai ula hukum but kin kerku shwa ya upai ba
Israel. Kani ka jing yang jongki shiteng haulum ibal shiteng haulum gerizim ka ba ong mane u gerizim ulum gerizim uthau ya ka ya ulum jong jingor khum but ulum ibal uthau ya ulum jong ka jing tim but hang ne kila pun thmai biang ya ka jutang ka bala pun khen sisin kani kam dai ka jingle ka ba shule ban pendap rukam handai kani ka jingle ka dai ka jingle ka ba kedau sha u jisu namar u jisu u balong u jingker khu ya ka jing im jongi u wan sha ka perthai but u shem ya ka jing tim jongi halor ding pna halor ulum kalbari but ka jing shem jong u jisu ya ka jing tim jongi ha ulum kalbari lingba ka jing yap jong u ngila ban pen thmai biang ya ka jutang jongi but u blai te kumta ka ni ka jing le kam dai ka jing le ka ba shu pendap ru kam handai ka jing le ka ba ka deu sha u jisu ba kumno u blai u pen thmai biang ya ka jutang nak benta jongi lengba u jisu but ngidai ban pentemai ya ka jutang jongi ban ublai man la kapor shakapor namar ublai utrang ban bu ya ki hukum jong u hakidok no jongi hebru kalau nang ka ba pra ka khat ka ba shipeu ong kumne ngan bu ya ki hukum jonga ha ka jingmut jongki but ha ki dono jongki ngan tho ya ki ka ba mut deng ba ka jingyap jong u jisu ka hukum ka wala pengkeng ka bamla shu ban sumar lingba ka jingyap jong u jisu ubah shim ya ka jingtim ngi menta ngi don ya ka lat ban penthmai biang ya ka jutang ban tho ya ki hukum jong u blai ha ki dono jongi kumba u Joshua ha ka por u penthmai biang ya ka jutang u pule biang ya ka hukum hapdeng jongki bat kilai yo ya ka lat ban ya shakmat ha ka jingya dei jongki bat u jisu ka basngau tenat ka ni ka pasta ku blai shibun ngakwa ban at shushu hagab dai bertakamat ke PPI ke mo haga jutang ke bathamai pilih mentat nagi Hebrew kunong ke prat kot besipau boleh ngan bu ngan tho yaki hukum jonga haki donut ke jongki haga jutang barim haki mau leng kenyap dai la tho haki mau yaki an dai haga jutang ke bathamai pala nang pen skam shushu dai ya kata ya ki hukum ke jong blai da ban tho haki donut haki jingmot jing perkat ni pulih roh Jeremiah ngi sami kita andai nang tang kumnu ngin yo ya kita ki jingker khu jong u ne ulum gerizim tanggawai nagabanta ki Israel pat kum churu nagabanta jongi mo kum kita ki bangai how Jesus Christ na kwa ban pulih kendiat nagani ke Deuteronomy khatwai ka ongkum ni hakmi ngabu hakmat jongpi hagani ka sngi ya ka jingker khu bat ya ka jingtem Dekat kabar punyau. Ya ke jingker kuken lada pin ko ngu ya ki hukum utrai. Bau blai jong pi ya ki ba nga hukum ya pi hagan ke sngi. Nang ta bat ya ke jing tem ken lada pin ko ngu ya ki hukum utrai bau blai jong pi. Handai pin pai no landat na kata galanti ya ke ba nga hukum ya pi hagan ke sngi. Ya ke ban let hadien ki wei pat ki blai ki ba pim ju latip. Dan pipuli tertiar untuk kekeren biang sepang tu ulum, keresem bat ulum ibal. Dari tanggawai ka point ka bang akwa ban sim nang ni kata kalong. Hoi ka bapi ong mentat haga jutang ka bat thamai play ong ngan tho ya ki hukum jonga ha ki do nut jongki. Ti ka ni kadawa ya ka jingko ngu. Dan ngi kwa ka jingker khu play ong ko ngu ya ki hukum jong turan. Dan pi kwa ya ka jing tem pilai kum no. Pilih persa ya hukum ke jong play dai pilih persa ke jing hukum jong play tak khoblai sipun ke ai ke bang yo i na ga ni ke jing ya kran ke jong i hadian ke jing penthamai mo hadian ke jing penthamai ke jong kini ki khon Israel ya ke jutang hapdeng jong ki baru play bat mentah dai mentah haswa baki ni ki hinyau chat kin jam sakmat kidan sekitu ki hinyau kini ki tribe mo kini ki jat Israel ki ba bompat yo ya ka benta ka chongki ti haswa ba ki kin jam shakmat ngiyo i ba lapen yang ya ka cakamane blai lapen yang ya ka cakamane blai ya ka ta ngila ban ya puli no Joshua kal nong ka bakat pra ka dekat ka ba ningkong bat ka baar mo kacing terang ke jongki mo kacing terang ke jongki ya kacing don ke jong blai kacing angnut ke jongki mo ya kacing don ke jong blai hapdeng jongki tina mar baki terang ya kata ni iba u Joshua ula penyang ya kata tabernakel
Nani ka caka mani play. Hapdeng jong gani ka caka song dara ka jong kitong ini pulih. Joshua kalau nang ka khat pra ka khat ka beningkong bat ka bar kong kumni. Bat upat ba ki khon Israel barok kila ya lumlang ha Shilo. Bat kila penyang ya ka tabernakel ka jingya seng hangta. Bat lala job ya kari Hashua jongki. Bat la dangsa nyau jaj hapdeng ki kun Israel ki bampat yo yala kari kenti. Alright. Dai hagan ke por bau Joshua kemau pi mene kini ki nyau jaj ki pat yo yala kari kenti. Dai Henry hakum kata ke por Joshua bikin lek so bikin jam sa perang. Joshua la kum no ulate ya ka tabernakel. Ka tabernakel ni haga jut haga testament ke barim kadai ka jaka ka ba ki kun Israel ki wan ya kaban ya kendo yo blay la badang dai ke bagi wan banyak kendo yo blay ti buat bagi money yo blay hapdeng jong kane ka hapdeng jong kecing lek ke la badang dai kata kadai ka title ka mat jong kane kecing keren ke jongi kecing money hapdeng jong kathma ti hangni rungi i ba Joshua ulatei ya keduan ka tabernakel kecing ya seng ha pedeng jong kane kecing ya lek thma ke jongki Mas ngotana pastor na marka mentang li ya ki lightly ki jingmane. Ka jingmane Hashua bakin jam sya ke kanan. Hai. Ka jingmane hapdeng kathma baki dang yale. Hai. Hadin baki job yaki nong ai. Ba menta hadin baki ladem hadin baki la katu benta ba upen thama ya ka jutang haulum ibal ki yai no syakmat ki dang job show iki thama ki badang sa but menta kila job lut ya ke kanan barok away but barok ki kon Israel i kumba kila yo jaka lut but menta u Joshua ulas dang bad benta shim no ikani ka jai ya kani ka jaka kani ka jai ya kani ka jaka but hapdeng jong ka jing benta jong u kuma pi ong meni sa satang hinyau jai ki mampat yo hapdeng ba udang benta kirang ya bunkam ma benta u Joshua upen sange bodong tongin ya thau ya ka tabernakel Kapas ngotonan. Kajingkali balai ba ublay, balai ba Joshua usange ban thau ya kanika tabernakel. Kajubab kadai kabasuk bat kaba ngotonat. Namar hapdeng kanika jingtray. Lani kajingale jongki. U Joshua usngoto baka jingmane ya ublay kalong kabadon kam hadu kata-kata. Amen. Kam don kam ban ya kajingbenta ya kari. Namar u Joshua usngoto nga wan siya kanigari, daga jingmane, nga yale ya kanigari, daga jingmane, bangan pengkut ya kanigari jingbenta, daga jingmane. Ka jingmane barok silenter. Bat ka jing tau jongki ya ka tabernakel, kada ka saki, ba ublay usyong bat ki brew jong u. Ngila ban pule ya kane, ngabah pule pastor la pi la ban pule nak benta jong Exodus kala nak ba arposan ka dekat ka bapra. Ublay usyong hapdeng jong ki brew jong u. Bat kadai ka jing don jong ublay. Hapdeng jong ki brew jong u. Kabawan ra ya ka jing job. Ha ka jing yale jong ki. Lani ha ka jing yat lenti jong ki. Bat ka jing yok kenti jong ki ya ka kanan. Ngapa pulih pastor? Tu blay ong kumni Exodus arpulsan lenong dekat ke bapra. Patukin tang ya gajaka kentang yang ah. Kenang bangan yo syong ne hapdeng jong pi. Takabas ngotenat. Hang ne u Joshua u ken mau ya kini kentin jong u Moses. But u thau ya ka tabernakel na benta u try. Namar usngotu baka nega jingale. Klem ka jingdon rengkat jong u blay ngimla ban pendep. Te usngotu baka de ka jingdon jong u blay bat ki. Baki la ban kapsil yang ya kawak Jordan. Ka jingdon jong u blay bat ki. Baki la ban job ya kinong ai. Ka jingdon jong u blay rengkat bat ki. Baki la ban job lut ya karikanan barok away. Bat hakabakot Hashua ban benta. Ukwa ban penken mau ya ki kon Israel. La dapi mi nadu kani kapor ban lek chala ki jong ke jaka. Ken mau baka dai ka jingdon rungkat jong ublay ke ban wan ra ya ka jing job ha ka jing im. Ngide ban ken mau ya ublay hamman lagi benta. Ndon ki kam jongi ki bakam kong san ban ya ka jingya dai jong ngi bat ublay. Bat ngi dai ban wat ya ka jing don jong ublay rengkat bat ngi. Pastor, ngan Aisyah pi ban pensyai syusyu syakmat. Ikan mau deh hakapor jong ki Israel ki jura ya ka tuka Ark of the Covenant. Kesenduk kejutang. Kesenduk kejutang. Kesenduk kejutang kadai ka ba
kabaki dan nyokor hadu kata-kata. Alright. Balai ba hang tu hak senduk kejutang. Alright. Kadon kisipau hukum. Dai. Bat kadai kabaki dan nyok kentang. Alright. Bat ngi iru baki dan ke cinget ba ublai dan rengkat bat ki. Habaki ra ikan ke senduk kejutang kat sebaki lait. Dai kena hapedeng jong ke cingelek ke jongki. Bat ke cingmut hi ke bakongsan kalong ba ban pelet cingmut. Haga cingya dai ke jongki bat ublai. Alright. Tengiru hagini kesingi kejongi menta ngidon ya uji sukres. Dai habang ya kran spanggas kenika Ark of the Covenant ikan mau ke seduk jong jutang ikan mau ru ya kakam ke jong u lingdo. Urang ba lingdo kidan. Ubaya saj na ka menta jongki. Dai na ka menta jongki ban map ikipop ke jongki ban ya saj na menta jongki ka jong blai. But haga jutang ka bat thamai. Ketien ke jong blai ka ong. Kidan gini kita kat ang ni kita pilak ban puli na ke City ke jong Paul segi Hebrew ke nong ke ban riut kat bakat kendai bat ke ba arpau Hebrew kendai lenong kat bakat way bat kat ar Hebrew shipau kat kendai hadu arpulai pilak ban puli kini hendrai hagan ke puan ngan puli pi na ke City ke jong Paul segi Hebrew ke nong ke kendai ke kat ke bakat way bat ke bakat ar Hebrew kendai ke lenong kat bakat way bat ke bakat ar ke ong kumni hendrai ukres haba ulawan long urang ba lingdo kita ki ba kiban kibabha kiban sawan dakat tabernacle kaba kam kraw bat kam janai kabam shamla thau da kiti kata kalong na ka jong gani ka perthai nanta ka khat ka baar khat ar lemni da kasnam ki belang bat ki khon masi andrai da kasnam jong uji suhi ulai rung tang shisien sa kata ka jaka kentang haba ulai yo ya ka jing siuspa bam jukut Kani kita kat ni iba hang ni pol pun candai sepang ke kam ke jong Yesus Kristus kum utau rangba lingdo jong kata tabernacle ke kam kraw kam dei syu kum ke tu tabernacle ke bala thau do Joshua dan ni do Moses ndai ngi dan ya ke tabernacle ke kam kraw ke hang no ke beneng ha ke ba Yesus ulong utau rangba lingdo Bayaj. balaya Joshua jongi but walong ru urang ba lingdo na kamta jongi banya site na kamta jongi dei shu da kasnam jongi belang dei da kasnam jongi masi dei da kasnam ka jong uhi Ban ay ngi ka jingjop. pan ayangi ya ka jingjop da kasnam ka jong Jesus Christ dei Ska tenat pastor kata benta namar laringi ken mau ya ki kon Israel haswa ban kam shiliang ya ka wa Jordan ki pen ya shwa da ka senduk ke jutang. hai Habaki penkelon ya ka kendro Jericho ki pen ya shwa da ka senduk jutang. Kani kamu udon ublai ubayai haswa jongki. Ba menta ngis ngoto udon ujisu kat kum kajing pulai jong pima udon ujisu ubayai haswa jongi ubaba ya ka senduk jutang uba yasai hakmat ka senduk jutang na ka benta jong ngi. berkasnam ka jong uhi Berkasnam jong uhi kan pen yangi. but habangi puli ya ka ki mo ya ka ni ka stipol segi Hebrew ni ka ong bau Jesus Christ mentah Udan ya kakam bantrei kata jongi kum urang ba lengdo pan ya site ne kata ki pop ki jongi hangno haga jaka kentang tam teh beneng tingi ngiru kum ki kon Israel kat bangi dang don ya ka po ngidei ban le kum no ngidei ban pai so blai ngidei ban pen thamai Kade. ya ka jinga dei ki jongi baru blai Alright. dei Alright. but ngidei ban sngotu ba ma badai banong uban ningkong haga jing im jongi Alright. pat ka jing mane ya kadai banong ka ban ningkong haga jing im jongi Alright. ladang ibun kam kat nu kat nuru Alright. pun sin ka basnusi kalong ibun kam na ka benta jong blai Alright. dai ngim don por pat Belai. batu blai kata kalong ka basnusi ndai hang ni u Joshua kumunong yalam wala da ubun kam ban kre ban shimtino ya kari kanan handai usung tu ba udon kamru ban ya kapor bandon ringkat padu belai Tah sekarang senat pastor. Tak kau boleh shibuan. Aku apa ni tu epi lar pi dan kano ka jing telat. Kan ma ki kon Israel. Kim dai ki sipai ki ba la train bha ban le. Handai da lar ki pin yai da u belai hakmat ki yo ya ka jing job. Dai negara ka dau ba u Joshua u thau ya ka tabernacle. Ban pen kan ma ki kon Israel. Hashwa ba pin late no ban ya klat no menta shala ki jong ki jaka. Kan ma
udai ublay ubawan ra ya kajing job laisin kada kajing mane hashwa bandrung syakanan kajing mane hapdeng kajing ale bar kajing mane hadin jong kajing ale hashwa ban ya chala ki jong ki jaka habaro lai tali kadai kajing pla bo Joshua ukme sha ublay medai unang sedang medai unang pedeng ban medai unang pengkod nang pendap ro nang pendap ro kemjo ya ka kam ta kemjo ro hangi ngide ban kenmau bo ublay ulang unang sedang u alpha bar kemjo u omega unang pendap ha kajing jongi ban manra yangi ban yalam yangi sha kajing jam ti sakawai kamat ashwa bangin penkot ya gani kecing keren ke jongi hatu ngidon em ya kata kecing terang bandon badu belai kata kade kecing kali ban mani yo belai ban nganget babaro nangi ngidon ya kecing terang ngi kwa aru ban yo ya kecing kerku ngi kwa aru ban yo ya kecing em bam jukot te ka hukum ke jong belai kong lada pi kongo pinyo ya kecing kerku kecing em bam jukot ndai ladangi ya le persya ya kajing tem ini ya kecing tem bat kecing yap ti kublai shibuan do blain kerku ya pi lembaga ni kecing ya keren ke jongi ya kestian ke jong blai ai kublai pastor ileng do ibalaya sam ya kan kiblai ibalaya shimbentalang hagan ke jing keren hagan ke puar kublai shibun blai ke kui pitung ni doai ai ngu ya try ya ke jing don kat ke jong mi bat ngi lembaga jing ya slok na ke kestian ke jong mi hagan ke puar ke kui ya baro ki ba pet ya gan ke jing keren hagan ke puar ke ba menta ai bikin yo amat ya ke jing sngo thu bat kring ya ki kham jan semi ko try ba pha ya rap yang ngi wei pe wei bikin don ya ke jing trang bat ke jing angnot ya ke ban don rengkat lambat me ban mani ya me haka nuku nuku caka haka nuku nuku por ka bangi yo ya kalan kumta try ker khu yang ni nang ye pisat por yang ni de ka por ke jong men sim ba khoi haka ka tang ke jong jisu amen amen